khynnah iba stad bha ban pule kot. Bad ngi baroh shipara ngi shu ong kumno ine ym ju khreh kot, tang ba shu poi nyngkong beit. I shu pule kumto, shu na peit, shu long luklak. Tang ba ha ka por ba i thoh exam, bad ynda la ïoh ka result, ba shu poi beit shakhmat. Iba bah i ïoh position ha ka matric, ha ka B.Com, ha ka M.Com, bad ha ka MA Economics. Ba poi beit shakhmat. Bad ha kito ki por, i wanrah bun ka jingsarong ïa i mei i papa. Bad ïa ngi ruh kumjuh ngi shu sngewkhlaiñ ïa i kyrteng jong ngi ha ka khubor ba ïoh position. I mei i pa ïa ngi i hikai ba ngin trei shitom, ba ngin leh rit, ba ngin trei hok, ba ngin don ka mynsiem ka jingsngewlem ïa baroh kiba duk kiba shitom, ki bym lah ban ïeng ban kyrshan da lade. Bad ki ju hikai ïa ngi ruh ba ngin long kiba ïarap iwei iwei, ba ngin don ka mynsiem iwei iwei para briew, khlem da peit shiliang ïano ïano ruh. Phin ïohi hangne ki briew kiba don bad ngi, kiba ïarap ïa ngi, kiba la don da ki phew phew snem. Bad kane ka dei ka jinghikai jong i mei i papa ïa ngi. Bad ngi ju kren bun sien, ma nga bad i baba bad ki hynmen jong ngi, ngi ju ïakren bun sien. Mynta kane nga dang wan Christmas, nga wan shuti shane. Ngi dang ïaid kai hapoh Phyllaw. Baba i ong ïa nga, i ong, ngam ju mutdur ba ngan poi kumne. I ong ngam ju mutdur ba ngan ïoh, ba ngan ïeng kumne, ba ngan kren, ba ngan don kane ka kyrdan. Ha ka por ba ngi dang rit ma ngi, ngi nang ban leit jingleit, ngi don tang iwei i scooter iba rit. Ma ngi baroh shipara ngi shong, saw san ngut ngi shong, ngi ñiah i papa ïa ka scooter. Baba i ong ïa nga, i ong ha kato ka por ngi shong scooter, mynta i ong nga ïoh shong ha Parliament. I ong ngam ju mutdur ba ngan kynduh ïa ki briew kiba ngi ïohi hapoh TV por ngi dang rit. Ki briew kiba ngi ïohi ngim ju mutdur ba ngin kynduh lano lano, i ong mynta nga shongkai bad ki, nga ïathuh khana, nga kren ïa ki, ïa ki kam ki jam. Bad kane ka paw shisha ka jingtrei shitom, ka jinghikai. Bad i baba shisha i la bat ïa kine ki jinghikai jong i mei i papa. Naduh ki kam kiba rit haduh ki kam kiba heh, im ju klet. Bad ma i kum u hynmen jong ngi, i pynkynmaw ïa ngi man ka por ba ngin long kumta kumba ngi la shah hikai. Ka jingtrei shitom jong i, bad ka jingïeit jong phi baroh, bad ka jingkyrshan jong phi baroh ki paidbah hangne, bad kylleng satlak kane ka jylla, bad ka jingkyrkhu kyrpang jong U Blei ka la pynkiew ïa i baba sha ka kyrdan kaba i poi mynta. Bad shisha i la ïoh ka jingkyrkhu na U Blei bad na phi baroh. Ka lesson kaba nyngkong kaba ngan ai kan long kumne. Ha kane nga kyntu ïa phi baroh ba phi ruh phin bud ka nuksa kaba i la pyni ban pynim ïa ka kyrteng jong i baba. Da kaba trei shitom, trei hok, im hok, ban leh rit, bad ban don ka jingsngewlem para briew. Ka point kaba ar, ngan kren ka jingim jong i baba kum u hynmen. Nga thikna na ka liang jong nga, na ka liang jong ki hynmen jong nga, bad na ka liang ki cousin jong ngi baroh hangne, ngim ïoh u hynmen kumba ïoh i baba. I long u hynmen uba pynkmen shisha ïa ngi por ngi dang khynnah. Ba i shait ri sumar bha ïa ngi baroh. Ha ïing i long ruh iba comic bha. I shait pynkale ïa ngi haba na biang mynshuwa ngi dang rit, pynmareh, pynleh kaei kaei. Ngi shait shu rkhie beit, ngi da don beit baba, ngi shait shu rkhie beit. Nga kynmaw bun ki jingleh ki jong i kiba i pynkale ïa ngi, ïa ki paralok. I don i paralok jong ngi hangne. Nga tharai ba na 40, 50 snem mynta ngi la ïa long paralok friendly. Ngi kynmaw ïa kiei kiei kiba ngi leh mynshuwa. Bad ngi shu rkhie, ngi shu kmen beit tang shu don baba. Ynda i don ma i ha ïing, ngi sngew ka don ka jingshngaiñ. Bad mynta ngin kynjah shisha shisha ïa i. I long ruh u hynmen bym ju klet ban buh ïa ngi ki para ha ka jingduwai. Iba ju duwai bad miet bad step, im ju klet ïa ngi ban buh ïa ngi ha ka jingduwai. Tang ba i long ruh u hynmen uba sngap bad ba ai advice ïa ngi man ka por. Haba i kren ïa ngi, ngi leit ban kylli ïa i, leh kumno kane, leh kumno katai. I shait shu sngap. Im ju ong leh kumta ne leh kumne. Im ju ai ïa ngi ka direction ban leh kumno leh kumne. Shu ong ïa ngi, khamtam ïa nga, nga shu kham leh kylli bha ïa i. Shu ong, shu buh jingduwai ba rit. Kat kaba me sngewthuh ba dei ban leh, leh kata. Kan shisha hikai ïa ngi baroh shipara ba ngin ïeng, bad ba ngin pyrkhat, bad ba ngin buh ka jingduwai ha man la ki kam kiba ngin leh. Ka lesson kaba ar kaba nga kwah ban ai hangne ka long kumne. Phi la ju ïohsngew ba i kren man ka por, bad ïa ngi ruh i kren kumjuh hi. I shu ong, ka jingkylla kan wan shuwa ha ngi shimet. Da ngi lah kylla ma ngi shimet, ngi pynbha ïa lade, nangta ngi lah ban pynbha ïa ka ïing ka sem, nangta ïa ka imlang sahlang, nangta ïa ka jylla bad ïa ka ri baroh kawei. Namar kata nga kyntu ïa baroh hangne ba ngin buh jingmut ban bud ïa ka jinghikai jong ngi bad ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngin lah ban pynbha ïa lade shimet nyngkong, ngin pynbha ïa la ka ïing ka sem, ïa ka jylla baroh kawei, ka shnong ka thaw, bad kumjuh ïa ka ri. To ngi ruh ngin long ki nuksa kiba bha ïa baroh. Ka bynta kaba saw, oh, ba lai, ngan kren ka jingim jong i Babah kum u rangbah ha ka pyrthei ba shabar. I Babah i long, i im ka jingim kaba shisur shidur. Ka jinglong jong i hapoh ïing ka long thik kumjuh ha shabar. Kumba la ong mynne ha ïing i hynmen jong i bad i kong i Bah Ford. Ka jingim jong i Babah ha ïing bad ka jingim jong i shabar ka long thik kumjuh. Im don da kumne ne kumtai. I long i briew ba sngewrit, ba leh rit. Ïa i ka long kaba kongsan eh ban leh ka kam. Ym dei ban pynpaw ïa ka pyrthei ne ka social media ne ki news ne ban ïoh ïathuh khana shane shatai. Ïa i ka long kaba kongsan duh ba ngin trei hok, ban kyrshan iwei iwei, ba ngin leh hok ïa ka kam. Bad ban leh kat kaba ngi lah ban leh da lade. Ha ka por ba i dang khynnah, i shu shim tuition ïa ki khynnah student kiba kham duna ha ïing. Ba i shu ong ïa ki ba ki dei ban leh bha, bun ki khynnah kiba la hikai i Babah, kiba shu wan sha ïing, kiba dang haduh mynta ruh, naduh ki por mynshuwa, ba da sngewnguh shisha ïa ka jinghikai bad ka jingïalam ka jong i. Mynta kum u MP ba don burom jong ngi, i la trei hok shisha ïa ka kam ka jong i. Bad ngi tip ba i la leh kat kaba i lah ban leh. I la trai kat kaba i lah ban trai ban wanrah ïa ka jingkylla. Bun ki por i shu kren bad nga, i shu ong, bun palat me ka kam. Bun palat ki kam kaba nga hap ban pynbeit. I shu ong ïa nga bun, bun bha ka jingduna ha kane ka state ka jong ngi. Bad bun ki jingeh kylleng kylleng. I shu ong, tang ba ym lei lei, ngan ïeng, bad ngan leh, bad ngan pyndep ïa kaei kaba nga la promise. Bad ïa kata nga sngewnguh shisha ïa ka party VPP ba la ai lad, i Bah Ardent khamtam, i ba khot, bad i ba la khot i Babah ban join ban leh ïa kane ka kam. Ngi kum ka ïing ngi sngewnguh shisha ba i la ïoh ban leh ïa kane, bad nga tip ba i la trei shitom ban pynwan ka jingkylla ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad nga tip ruh ba i la trei hok. Ha ka por ba i shu don sha Delhi, man kaba i leit, i ïit ka lad ka lynti ban kren, ban wanrah ïa kiei kiei ki jingmyntoi ïa kane ka ri ka jong ngi kaba ïeit. Nga tip ruh ba i dang bun ki kam ba i la kwah ban pyndep. Nga tip i don ka list kaba i kwah ban pyndep kiei kiei ka jingthmu jong i. Tang ba khyndiat kaba i kham long close bad ba i kwah palat ban leh, ka dei ïa ki thaiñ kam border, ka kam imlang sahlang, ka jingpule puthi, ka koit ka khiah, bad pynbeit, bad khamtam khamtam ban pynbeit ïa ki kynrum kynram ha ka jylla ka jong ngi kaba ngi ïeit eh. I Babah im ju mutdur ba in poi ka kam hima sima. Tang ba shisien ba i la kut ka jingmut ban leh ïa kane ka kam, i la trei shisha. Ngan poi sha ka lesson kaba lai bad ka jingkyntu kaba